Haga jing kai Indian Super League hapring ka Hyderabad Persia ke East Bengal. Haba fai shang ke jing kai ka East Bengal kalala berpelim ya ka Hyderabad dai wei lanot. Wadia ka shigol jong ka East Bengal yo ben Thep haga minit ka bakat wei lengbau Silva. Haga wei par ka jing kai hapring ka Mohon Bagan SG Persia ka North East United. Haba fai shang ke jing kai ka North East United kalamat ikan amrem. Hadin magala syak penlim hakmat ka Mohon Bagan SG. Da Saul R. Paling bang nang jing job ka Mohon Bagan SG kala kiu sya ka kerdan ka R hakmi ikhen pon kat bagan North East United ka don haka kerdan ka nyeu. Haga jing kai Bundesliga pring ka Wolfsburg Persia ka Dortmund. Haga nang jing kai baro R tri ki ken hon kia khai ta mar shigol. Ya ka shigol jong ka Dortmund la yo ban Thep haga minit ka pra. Bad ya ka shigol jong ka Wolfsburg la yo ban Thep haga minit ka ban riu peu lai. Hagawai par ka jing kai pring ka Hedingham Persia ka Leverkusen. Haga ka jing kai ka Leverkusen kadang peteng ban khori ka nam hadin bagalala ban lim salit ya ka Hedingham da ar la kawai. Baling bang ka jing job ka Leverkusen kadang scam ban bat ya ka kerdan ka maning kong haga min ya khen pon. Haga jing kai Serie A pring ka Verona Persia ka Juventus. Haga ka jing kai baro ar tri ki ken hon ki khai da mar ar gol hadu bukot jong ka jing kai. Hagawai par ka jing kai pring ka Inter Milan Persia ka Salernitana. Haba pai shak ka jing kai ka Inter Milan kalala berlim suk ya ka Salernitana da Saulanot. Baling bang ka jing job ka Inter Milan kadang ne haga kerdan ka maningkong haga mi ikhen pon. Haga jing kai La Liga pring ka Atletico Madrid Persia ka Las Palmas. Haba pai shak ka jing kai ka Atletico Madrid kalala berlim suk ya ka Las Palmas da San Lanot. Bad haga ka jing kai Ulorente bad Ukoria kila yo ben Thep mar at gol. Hagawai par ka jing kai hapring ka Celta Vigo Persia ka Barcelona. Haga ka jing kai ka Barcelona kalala berlim salit ya ka Celta Vigo da ar la kawai. Bad ya ki ar gol jong ka Barcelona la yo ben Thep lengbau Lewandowski haga minit ka basau peusan. Bad hashwa ben kut ka jing kai kata haga minit ka bakhandai peu plus nyeu lengba ka penalti. Haga jing kai League 1 hapring ka Nantes Persia ka PSG. Haga ka jing kai ka PSG kala khori ka nam job Shabar nalaying hadin bagalala berpelim ya ka Nantes da Arlanot. Ya gini ki argol jong ka PSG la yo ben Thep lengkong lengbau Harmendes haga minit ka ban riu peu. Bad ya ka gol ka ba ar la yo ben Thep lengbau Mbappe haga minit ka ban riu peu pra. Haga jing kai Premier League hapring ka Fulham Persia ka Aston Villa. Haba pai shagre ka jing kai ka Aston Villa kala khori ka nam job Shabar nalaying hadin bagalala berpelim ya ka Fulham da ar la kawai. Ya gini ki argol jo ka Aston Villa la yo ben Thep lengbau Watkins haga minit ka ba ar peu lai. Bad haga minit ka ba san peu riu. Haga jing kai hapring ka Tottenham Persia ka Wolf. Haga ka jing kai ka Tottenham kalamat ka namrem halaying hadin magala syak pelim hakamat ka Wolf da ar la kawai. Bad ya gini ki argol jo ka Wolf la yo ben Thep lengbau Gomez haga minit ka ba sau peu ar. Bad haga minit ka ban riu peu lai. Haga jing kai hapring ka Arsenal Persia ka Burnley. Haba pai shak ka jing kai ka Arsenal kalala ban pelim kuput ya ka Burnley Shabar nalaying hadu San Lanot. Bad haga ka jing kai Osaka la yo ben Thep ar gol kata haga minit ka ba sau peu wei. Bad haga minit ka ba sau peu nyeu. Haga jing kai hapring ka Manchester City Persia ka Chelsea. Haga ka jing kai baro ar tli ken hon kia khai ta mar shigol. Ya ka shigol jong ka Chelsea la yo ben Thep haga minit ka ba sau peu ar lengbau Sterling. Bad ya ka shigol jong ka Manchester City la yo ben Thep lengbau Rodri haga minit ka ba pra peu lai. Haga wei par ka jing kai Premier League hapring ka Brentford Persia ka Liverpool. Haga ka jing kai ka Liverpool kala khori ka nam job Shabar nalaying hadin magalala berlim suk ya ka Brentford da sau la kawai. Ya gini ki sau gol jong ka Liverpool la yo ben Thep nengkong lengbau Nunes haga minit ka ba lai peusan umak Alistar la yo ben Thep ya ka gol ka ba ar haga minit ka ba san peusan. Muhammad Salah la yo ben Thep ya ka gol ka ba lai haga minit ka ban riu peu pra. Badu Gakpo la yo ben Thep ya ka gol ka ba sau haga minit ka ba pra pen riu. Baling bagan ka jing job ka Liverpool kadang tam ar pon ya ka Arsenal bawan haga kerdan ka ba ar haga mi ya khen pon. Haga jing kai Saudi Pro League hapring ka Kenhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ka Al Fateh.
haba pai shek nge jing lekai urang lekai baken sai jong Al Nazar Cristiano Ronaldo liyo ban Thep ye gol ka baningkong jong nge jing lekai tang ha minit ka bakhat nyau Henry day ha minit ka ba ar pheu khandai ka Alfeta kaliyo ban siu kuliang ye ka shigol jong Al Nazar lengba ka gol jong Al Nachdi badai hadu ka kelamin kata ha minit ka ba nyau pheu ar Otawio liyo ban Thep ye ka gol pentam na ka banta ka Al Nazar badai lama gini ki ar gol la penlong ye ka Al Nazar pakan khori ka nam job da ar la ka wei ban ne ha kerdan ka ba ar ha ka mi ye khain point